Piang sengau bahai pi share Flow the Miles channel. Lada fi sengau tenat yak video sengau bahai ban like, share and subscribe. Kublai. Kaseng Voice of the People Party menen kasengi ka live outrik Nail Bear Arza Arab Sound kalawan here sakasnong demtring ka baha papo ka Amlarem constituency Hawes Gentile Hills district ban penchai kinong rim jong ka party bat hakane ka jingalang layo ya ka jing penchai na state executive member jong ka party uba damewan hirambay ubalong ru o organizing secretary jong ka East Gentile Hills district bat u president jong ka Cleariat circle hakane ka jingalang uba dame uang ba menchwa ka jilla mekhalia ka de ka way na jilla ka bakyo Henry menta kala poise try de ta ka daw yang banyakun wat ada poise ka thongru Henry uyang scam bandon lang bat kani ka party namar dai stang kani ka party kabala banwanra yak jingkala yakabalangam shado shatry kumno kita ki Voice of the People Party kumno baden kumno Dr. Ricky Sipkan lene ki way kino elam gila batan khoi yakane ka sanjima sima kabala jabo kabala jakriya ha kini kiski ki por ki balale no shadid oi habang ipe daga mat briu nadang isngap daga skor briu lade dangi bi bishar daga jingstan briu ke jumi hoi gila don na pren gane ga jingdo jigremen himi don jagacho bagan wan kata ga jingla ha kagi ke bai ke jongi nai kum kinong alam jong Voice of the People Party kum bangi ngai na do bani sang ye kane ga Voice of the People Party bagan don ka bor ka ban challenge ka ban ni ka bang lek su pai ba ban hikai ban pen skill tho ebi ya ka noprim jong kane ka sajma sima kum ta ka jo ka jin shania ngom ba gin bo yo le mat ba ka no ka jin bomla hangi kum gibreu how le ka long ka bala da ka jin shania scam how le bangi shikri Blay badan bor ni ya jadi na do bangi la yakon ni kene election MLA kabala dem sere hakko for kabala kote manga ngai kon mante ya po clear constituency tang manga ne po judges bayakon ya kene ka election MLA na kene ka party oi ni na pnie khatang ki kartong kabaka party kelasai endai ni na jokum dandurong kumba samut kacing jom kini ki samut kalalong ka sautan ro kaban yada kaban aji shan ya kari bat kajakan riu ka jongi kumta hagating phai dan kajing yai hagani ka jingwat bnya ka jongi ya ka jinglong jingman jom kani ka jela ka jongi o hagi por ki ban chwa ka jela mi khalaya kalong ka wain ka jela ka bapna nam hagi jingkiu hawaro kinya Endai ka parang ya isi ki por ka jingyo rum jong kita ki riu san perthai ki ba khwan yelde ki ba prolong ni ka jakai thai ka jakai ni the o kalanang sniudur te guntang yo I balarakam lalbala ni mi shikmat kamlong shu ka ba pha namani yo I ya kata kalawai ka ba ap ki khon ki ti ki jongi kalawai ka ba dum ba kalawai ka bom don dum rin ha kajiya jadi gumta kani kajing chaklia lele kani kajing long jingman hapo kani kecela kejongi o kala pendo jingmen lagi khon samla kala pendo jingmen ye kilong pi long pa gumta ini sematan ain seminok tong ini trelang tong ini ya kersanan ya kabangin mi isakmat ya kabang penkeladur ya kani kebayi kejongi pilio ina do kami kani ka Voice of the People Party kinong yelang kejongi ka party baro kawai kamju shom kliti kamju shom ai ngilek ni pensyaj ba ti kumta ka don kani ka jingla bat kani kala don kani ka jingkum ki ka ba phla ka ba mayan ka jong pleng ala banon naman om ju kya kai hakum kani ka jingi kon election MP bakan don kani ka jingi ki menta irama shong idang itu bagane ke election MP sakade ke dong thai ki jongi ki ba bon ki pa ba ki pat sio tho je ka bor ke jongi ba ki don na ke ti ke jongi ban yate ban yachna hagaban kami ye ki non yelam hagaban wandra ye ka ka jingla hagane ke dong thai ki jongi ni dang le sting ye ka ni dong shakiran ba jong ke chnom bakin ye thep ye ka ne ka wo habaro ke ni ke lom je ja ka ba ka thok ke is ja ja ba ka se ja ki pa ba ki dang ye le sting haga jinge dei ba ka ni ke jiani haga jinge dei ba ka jing thep ye ka ni ka MP election re kumta haga jingi jong ka Voice of the People Party ni let chaki kendom ke trot ni let chaki riat ki ram ki shnom ki thau ki ba ki wei pat ki sen sanma kim
Kim jumna ba kim jule de ha kum ta ka ngil pen khi ngil pen shai upai ba kum ta ka ni ka jing khi kala don ha paro sodom jom ka ni ka ri ka bai ka ni lada ni phai sapori pnar ka ni lada ni phai sapori wa lada ni phai sapori boy lada ni phai sapo rimara iyo I pa don ka jing runti kading skau ko ki jom pai ba o ki le yam ni shom shit ban ya skau ban ya ai bor ban ya ai sin ya ka voice of the people party handi phidam ye yo ye ki jaga shom ka nama ba ka de ka hall ka bala penbit penbian daga snom ande ki yo I haki bai jingelang jo ka voice of the people party im gan tang jaga shom banai pai ba mi shu khot ki jingelang ban pen skau ban pen shai ban pen skau to o mi yo I ma ki pai ba ki to ki patpa kila sioto ki patpa kila ai na ti ka pon ke diam pan shan raba ya ka voice of the people party ngamaratin hagane ka chnam dem thring bai ki jom piru laka jo ka sur laka jo ka chimut chi prakha lemba jini ka jing skill tho ka jom pi ya ka noknin jom ka party pin pai mat lane pin pai ya ka chimut chi prakha ka jom pi ha ka ban ya zok tilang hagaban wanra jaga ta kejutla hapo kani ke bai ke jongi bat ha be tu por hioi ku palong menta habang yekren hayau ha halti hesken o kadam kata ke yekren kaba ladu chikirmen kabam kan shu kata kalawai kaba pranai hendai na do mami ka voice of the people party philio I ya gani ka jingkran ke jongi namar ha ka pratai juk sta ka menta haman la ki thrilling la don kini ki smartphone philayo ban penlut ya gani ka jingkran ke jing penchai ke jongi hendai ka jiwan ke jong phi hangne ka lom tang ban pen I ya ka do ka ke jong phi ka ba phi snok tilang lani dikwa bagi ni lagi jong ikma lani ma phi yo lagi jong skor ya ka jing penchai fight ba kabaga voice of the people party kadon ya kaban penchai hapdeng jongpi de ha ka de barmanra ya ka de sanchar ka khadar ka bakoj ka ban kom e kumala mai phang de president ka ba mat e ka ba voice of the people party ka yen na ka menta ban yele tursha ya ka bang sap ka bang phong o la skelarai ban tip kum ki pat kirayot jong kani ka priu henya trap ba ha kini kisnem ki balai no shadid ha ka jingwan jo jamune u home minister jong kari India uwan haslong pat lakan tho ya kani ka state ka jongi ba ka jilla Meghalaya ka de ka jilla ka ba bang satam o ka no kala long ka jingne ran yang I kum ki pat ba no chong haba ka burom ka jongi kala ja mano ban kali mano ban ya taibat ya kani ka jingja burom ban poi patikas saji sin shakaburom mama mafi badon ya kane ka syamprati badon ya kane ka bor ya ka ban pengeladur ya kane ka sanyi masma kabaki katu kali kiri badon na ka bor kila shim kamu ya ka ding bha ya ka ding spoon ya ka ding shisor pensim jongi upai ba kumta kila le mon tak hado ka jela ka jongi kala mat ya kane ka jingja burom ka bachakai o abangi pai sakiwei pat kiri pot ki ba mi na agency ki ba per ki ba lapan mi na sorkar mi nang tay na podari pa ka jela Meghalaya ha ka puli puthiru shatrai ha ka koi na khiaro shatrai ha ka yok ka mi jam shatrai ha ka yok ka tor shatrai ngai scam hamne poden drink phi ki pa ba hamne namar ki ba bor na tip hamne phi de ginong khai ki ba let satiya bihar phi yo I ba phitip bakadon ke ne ka jing shakta ka ba shakai ba haya ha ga yo ka pat jisen bala shakta ha ga yo ka pat la shakta lu paro jisen bala shakta ha ga yo ka pat nado nadan pai hado ka kashnong ka thao ka balang ka senra ka imlang ka salang kala shakta lu habaro kinyan de kung taban khaliban pan impat ya ka ne ka ka bang na do ya ka bang na mat bali I bakadon na plen ka ne ka jingyap ka khom mana mabi idon ka bentak makraw ya ka ban ya tei ban pedim ya ka ne ka bang ledu bat ka nam ka ba ka Meghalaya kari ka ba I ka jongi kayo menta kayo ya ka nam ka ba hakrido ha kita kinam jaburam mana ka ne ka dam report ka ba mi ka ba omba ka Meghalaya ka jongi ka dei ka wen ka jala ka ba ya pat ya pra kilom yin kilom sem nanta shishu kadon kata ka jingkiu
stat aga jing for jong kini gi knem jing pang pastil ke baka imnan ka salang kam rabat dia oh ka jing roy stat jong kini ka jing ni ha jing di pen ai ka per kami ka dei ka bor ka ba pun troy ya ka jak tri ka jong ni ladang ni kum kinong ilam ladang ni kum ka parti ngim chim kya ya ka ban pen keladon nado na tengrai tegenta ni wan na snong tau panigai ya kilong ning long sam bangin pen klan chua ya kilong ning long sam kijongi pan pen klan ya snong ka tau pan pen klan ya ka imlang ka salang detan da kata kalenti ka ni sok tilang ngila man ra ya kata ka jing keladur hapo kane kani bai kijongi o metala ngi pai ka chamungi pai ni kran ni ka bam sap endai ka ba siusi kalong banta ki badon ka bo ki pan ya kata ka jing pen shisha ha ka jing ide bat ka bam sap ngawang ni pi ki pai ba ala ya ka wi pi ba ka dio ban ya ulakam sanchar hapo kani ka bai ka jongi ngin sayut baba khot ye gini ki kam bam sap ke ba gini ki non sanchar ki jongi menta ki re tren bat ki da sai kho ye le de bakam don ka bam sap ka bam pong o ye ni ki dia ki bam pat don ha ka bo ki la pan ya kata ka jing pen shisha endai ha do ki no pan ni ka jing pen shisha nau amit sha buho min sa jongi ubara tren sha ka me khalya ka de ke jala ka bam sap manga ma phi kum ki pa ba ni de ban bishar batan git bnya ya kane ka jinglong jingman jong kane ka sanchar ka khadar hapo kane ka ri ka bai ke jongi de kum ta ka jinge de bat kane ka mat ka bani gong ka bang kwa ya ka ban wanra ya ka ta ka sanchar ka khadar ka makhoi ladang nimla ban wanra ya ka ta ka sanchar ka khadar ka makhoi kan mau ko ki perlok baka jat benri be jongi menta ka don hatmir ka senrang ka don hapdeng ka jima ka bakrao ya kabang yo I kumakalong menta de kunta banyo ya kata ka roy ka pa banyo ya kata ka bit ka biang banyo ya kata ka jingdon kam ka jongi kumupay ba ngi dei ban ya snok pilang ban ya rap ban ya pen khoi lang ya kane ka jabo ka jabay ka bala bit ha kane ka ri ka bai ka jongi nginom la ya ka ban pen khoi tang kinong yalam jong ka voice of the people party lada mapi ki paiba ki badon ya kata ka bor pin ya tre ban ya ya trelang de gupta ka jing punchai ka jongi ni khot ni we de phi shakani ka ba ka jongi ka ba dei ka persha ka de ka ma persha ya ka bam sap ya ka ni ka jingle bor ka jing thambor ya ka ni ka jingle shilian khman bat ya ka ni ka jing tuk ka jing lu ka ba wan man tap ya ka imran ka sa lang ka jongi kini